Hynrei Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te lada phi phohsniew ba phi leit tong dohlun lane dohthli, te ka jingmut ka dei beit ba phin leit ban ïalap kein ïa kito ki mynsiem kiba kordor, kiba sakma na U Blei, ki bym ïaid katba kum ka mon ka jong U Blei, ki briew kiba shu dap tang na ka jingkhñium, ka bym don jingsuk, ka bym don jinghun. Phi hap ban leit sha ki ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Blei, ban hikai ïa ki ha ka lynti kaba dei. Kata ka jingmut lada phi leit tong dohlun. Te lada phi ïohi pat ba phi leit tong dohkha, kumba nga la dep ïathuh ha katu kawei ka video, tangba ngam tip nga ïathuh ha kano ka rukom. Te ki dohkha barabor ki dei kiba bha. Ka mut U Blei u kren ïa phi ba phin leit ban ïalap te, ban ïalap namar ba don kine ki briew. Ki dei kiba bha hi ki briew, kim dei te kiba sniew. Tangba da ki bha makna ruh kim tip pat te ka lynti kumno ban ïaid. Te phi hap ban leit ban pyni kham bha kein, kumba bun ha kine ki briew hangne ha pyrthei nga la ïashem haba nga ïoh ban ïashongkai bad ki, kim dei ki briew ba sniew. Te dang kylli kiei kiei shaphang U Blei, kim tip ei ei ruh em. Te ngi pat ngi hap ban ïalap kein, ngi hap ban pyntip namar ka dohkha, phi sngewthuh bha ïa ka dohkha em, lada pang kumno kumno, ki bym long re ban bam dohkha te ki don tang katto katne ki jait jingpang. Te hynrei kiba bun hi te ka mut, kiba bun hi te ka mut ïa ka dohkha kim da khang re te, tang katto katne ba khang ïa ka dohkha, hynrei kiba bun kin ym khang re ïa ka dohkha. Ka dohkha ka dei beit ka dur kaba bha kein. Te u dohthli ruh u dei uba bha, tangba namar ba u long ïong kumto ne em. Te ha ka jingphohsniew ka batai beit ba ki dei ki briew kiba sniew bha te, kaba phi lada phi phohsniew phi leit tong dohlun dohthli em, phi dei ban pynkhlaiñ bha ka jingduwai namar ki dei kiba kham satar hi kein. Te ki dohkha pat ki dei beit ki briew kiba, kim dei kiba pop, kim dei kiba sniew katta katta, tangba long kim tip te ka lynti. Hooid ki leh pop mano hi ba hok hangne ha pyrthei, tangba long kata ka jingleh pop ha ka jingbym tip kumto te. Te kata kein ka jingmut. Te ka kamram jong ngi ka dei beit tang ban shu ïalap ïa ki, ban hikai ïa ki, ban ïalam ïa ki ha ka lynti kaba dei. Te ka dei kumta hi kein. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.